Hadirin kajingyap jongki arngut ki bar celah icamati men haka arpunyo tarik ubunai leber ka kerteng jong snong icamati kelapa perthai biang bat katanat pulet berkiseng beper kila keno ya kaki isu bat citayo hadirin kene haka ar tarik uyayong ki pulet ka sora police station kila kem balara sadar police station hanong ba shalong bat toket ya arngut ki dekat kaki isu. Ya kamet yap jong kini ki arngut usujet duta life science nam baru isan sing arsaus nam lalap bercimti ki pulet haka arpunyo terik ulber kasingi baka ki isu ka pelong biang ya kajingi ki CAA sachisien pat ha icamati. Saus nam menshwa ha kini ki ju hi ki benai ha ulber arhajar arpau ha kajingi ki persya CAA bala pelong ha icamati kaladon kajingi snam ka jur bala syad khat ya kamensiam uwe dukat ka KSU baka seng kaya kemau buram hadu kini kisi uba lur syah nyota ha katu snam kading kelapur stat hanong ba shalong bat kalami ki kubor syadung tari hayudu ya arngut ki khat bengali walla menta kani ka kenti ka jingi snam ka kham jai hanrei ka KSU kala penlong da ka jingi tor pajba hasora police station men hakalai tarik uyayong bala saki ya ka jing bitar ki pajba nadu ki long kme ber ki samla ber kalami ru kasur ka baong baki pulen ki kloy ban kem tang lada de ya ukhasi kala er jong ka jingi snam ha icamati kala poiru shadu ki khubor shabar jong ka jalla kilami ki seng ki beper ki ba persya ya ka KSU halor kani ka jingja kawai ka seng ka bakam bakayeng na benta ki pajba ka shela bolagang ka Coordination and Welfare Committee CWC kala kadau kti persya ya ka Khasi Students Union nadu haswa ban kem ya kini ki arngut ki khot jong ka KSU haka open letter bala pha sa ka KSU ka CWC kala kam baki jat banrio Bengali ki don hok ya ka khando ka siap Meghalaya sakawai pat ka seng ka VHP lane ka Vishwa Hindu Parishad kala pha jingtho sa ka Presiden kari bantuklar halor ka jingsya penyap ya kini ki arngut usi member ka KSU ba Donald Thaba ulapan pau ba sngau PRA ya ka jingsya pharep namar kamdei shu ka sien ka baningkong ba ka KSU ka sya kano lada don kano no ka jingja habakran cekilat pathai kubor ka sautare uyayong ulata kranting ka VHP da ka bau ong bakala shuan tuklar palat ya ka kam kiwei wat lada yala dia kam don jingade hapo Meghalaya Shushu kadon sakwai ka seng ka Meghalaya Linguistic Minorities Development Forum kalapan jingbet ban pelong jingyaki da ka bayat pajba hakan nyau tarik hanong ba shalong kum kadak ka jing persya ya ka jing sya penyap ya kini ki arngut kadba ka KSU kala kentho jor ya kane ka seng da ka bakdo bagi kwa tang banwan ra ya kata ka jing penyap her jat benrio kani ka Meghalaya Minority Linguistics Development Forum ru ong ban tolong kita ki agitations di nakal yang ngajung iru seperti ba ka seng dalam song kiti hendrai ka mangiong ba tadaki ki ngajing syaban ben jong kita ki parajat ki jong kita ki paranong bhaisnong ki jong ki mengiru ni lang banyak ki ngajing syaban ben ki pardok asa jong ina ka por sa por ba ni namla su ban jer honi bat kumjuru kuma ngilak suang ba ka Vishwa Hindu Parishad Karatho siapa ka Presiden ng India. Ini ka message mengikwa pasang sa Vishwa Hindu Parishad kalong ba hingim jitu kelar ka kam jeng VHP station mainland India ka VHP ru kamdei banwan tukelar ya ikam kijam ako ka beri hungap kerap ka VHP kamdei kaseng ka balong native ni ka balong local hang ni pori khasi hendre ka di ka foreign agency ka di ka foreign organization bat kamdei ban tukelar ru yam ha ka bai dei bat ka jinglong jingman hang ni hapo beri hungap kerap kane ka jingja kalami ru ka jingkeli hatu ka sorkar kan sya jam bat an sya ka jing tuklar na ki bor ka sorkar pedeng namar kumbalong menta ka VHP kala dawa badai ban pha toket ha ka CBI bat NIA halor kane ka jingja bat ya ka mukot dumaru dei ban bishar ha special court khnang ban yo kham kloy ka jing bishar ka bahok bal adawaru ba ya baro aryeng jong kitei ki balaklat ki dei ban yo ya ka bai lutsan ka kam ka jam bat kilat jingyada lada long kumta hatu dei ban ai toket no ya ka CBI halor ka jingsya penyap ya uba lur syah nyauta ka sorkar lingba usimbut menteri rangba uba pet ya katanat ki kampo yeng uba prestun tinsong uloong baka anhi kan sale ya kabadon kam. Well, the message is very clear. Be it our local NGOs or be it the non-tribal NGOs, so all. My request and my appeal to all of them is, please don't cross the line. You can't cross the line. Let the law prevail as it is, and the law will not spare to anybody. So I would like to appeal and request all of them to refrain from such
kind of incident, which is very, very unfortunate. Hatu kene ka jingja kan dei ka plya ding banwan ra ya ka jingkan art ngau pher chat benrio kembalaja Manipur tang ka por kan sabatai ayu ka sarkar kan le ha kene ka benta hatu kan chu that la kikti namar balajan ka election MP